Presiden ka Seng Voice of the People Party WPP uba Arden Milar Basawi moj ulabu ka jingkentu ya ki pajba ba kinlong ki baskem jingmod bat ki bastat bat ki basian ban omlaj ha ki jing penthami ki babon ki banwan nang ne shakman uba Arden ula keren yakani ha ka jing yalang ai khublei jong ko WPP ya ki pajba ka balapalong ha noston dang ha kine kita yo baladep ha ka ba ula penpau ba kumbalong menta kila don kijing pensneu thu bakla ya upaj ba ban pen babe ya upaj ba ubala ai kijing kershan ya ka WPP naba lada kimla banle kumba kila kular kijing yaj lanti ke jongki ha ka politik ru kalakut menta kala dai kapali bat ka ayom ke jong upra ba unsdang ban sansyar ya kani kari ka ba ie ke jongi da kijing sansyar ka ba khuj ka basuba laong uba Arden ko kipat ba ngiwan ban ai khuble yapi bat ha ka juk popor ban kentu yapi kipat ba phinlong ki baskem jingmut ki bastat bat ki basian ba phin omliet ha kini ki jing penthami ulaong u ba Arden ulaong ru ba menta utip ba ki wei kiseng ki lepen kre yakimat ban lech sha ka election MDC ki ong ba kinther ya ka WPP halor ki lai tali kimat bat kata kadai ke jing pen kre ban lech sha upaj ba kawai kamat ki ong kinther halor ka ai jai pa kintheru ya kata ka artikel lais pa nyup kawai ka batmu ban pendu ya ki district council bat kawai pat ki ong kin krenru ya kato ka jaka jong ka district council hamau kerwat ya ka ba ka district council kampat la ban kamtrai ngas new samut ba nadu bayale election labon teli judge si jai pa artikel lais pa nyup kawai bat menta mi thmai sa ka jaka hamau kerwat haba phimla ban kamtrai ya kata ka jaka hamau kerwat hinwan ya kendu ya upaj ba udai ban kali balai phimla ban kamtrai ya kata ka jaka laong uba Arden da ka ba ul ban rap ba ki wei kiseng kim don shu da ki wei pat kimat ban sei sha upaj ba laj na kata ka jai pa ka artikel lais pa nyop wei bat laj na kata ka jaka hamau kerwat